Ka ïew dak Laban ka dei kawei na ki ïew kaba la rim bha kaba la don naduh ki por ba dang don ki dohlieh. Shen kan sa ïoh noh ïa ka ïew Paki Dulan hadien ba u Myntri Sorkar ba peit ïa ka tnat ri jingri, uba dei ruh u MLA ka 19 South Shillong, u Bah Sanbor Shullai u la buh ïa u mawnongrim na ka bynta ban tei ïa ka commercial building jong ka ïew dak Municipal Market. Ïa kane ka ïew dak Laban Municipal Market la mang ha ka jinglut kaba kot haduh 14 klur 27 lak tyngka, ïa kaba la ïoh lyngba ka North Eastern Council bad yn pyntreikam ïa kane da ka tnat Urban Affairs bad ka Shillong Municipal Board. Na ka liang u Executive Engineer ka Shillong Municipal Board u Bah F B Chyne, uba la pyntip ba ïa kane ka complex yn dei saw mala katba ïa ka khrum kan dei ka jaka pynïeng kali bad ki dukan kin don 74 tylli bad ka por ban pyndep ïa kane ka jingtei ïa ka ïew kan long 24 bnai. Kumba phi tip hi baroh, ka dei ka ïew Laban la shna nyngkong ruh da ka Urban Affairs Department ha ki snem 1990 something. La shna ïa kata ka ïew hangtei. Hynrei pynban ka shim por haduh kumba saw san snem ba ngin shift ïa ki nongshong ïew na kane ka jaka ba ngi ïa paralok ka dei jingïalang mynta ha kata ka ïew. Te ha kine ki snem ruh ba baroh shi katta ngi lap ba kata ka jaka hangtei ka long very much underutilized kum ong phareng. Kim khlem pyndonkam bha ban ïoh kata ka ïew kaban itynnad, kaban khring ïa ki briew ki kei. Ba ka jingshim por jong ki nongïew ban shift nangne hangtei ruh ka dei da kata ka daw hi, ki ong ba ka la long kham ha kyndong, kam long shuh ha khmat surok, ki briew kim tip ba ka don ka ïew. Bad haduh mynta pynban ruh lait na ki nong Laban, bun hi ki da ïaid ne kim tip hi ban don ka ïew hangtei, khamtam ba ka long tang janmiet hi ruh. Te haba phi i kito ki dukan kiba don hangto kiba la shna proper ruh, ba bun ki ba khang. Ki briew ki la, ki nongshong ïew hangto ki la shu pynlong ïa ki ta kum ki kynja kudam. Naba ka la bun ïa ka dukan sha surok, ka la bun ïa ka dukan ha khmat. Ym don shuh ban treh ban rung hangtei. Te na kata ka daw, naduh ba long MLA i Bah Sanbor Shullai, i la ju ïa pyrkhat bun bun sien kumno ban ïaleh ban ïoh ïa shna noh na ka ïew ba thymmai hangtei. Te ngi la ïa prepare ar lai tylli ki DPR ruh ngi la ïa phah sha government. Hynrei ngim pat ïoh lad ha kine ki por. Te ha kane ka snem, kine ki snem ba la dep pat ïoh em, mynta ka sien te ngi dei ban ïa pynïoh noh. Te i bthah ïa ngi ong shna noh da kawei ka DPR ba thymmai. La phah sha government, nga sa tip ïa nga kumno ban bud dien. Kata ka 60% ruh, 60% ruh ngi divide katkum ka normative allocation. Ka mut kawei pa kawei ka state ka don ka formula ba ngi divide ïa ka allocation. Te kane ka project ka wan na ka liang jong ka state government Meghalaya hapoh kata ka 60% kaba long ka state component jong ka NEC budget. Te ha NEC ruh ngi don ki levels bapher bapher, ngi scrutinize, ngi peit kawei pa kawei ka project kaba wan. Hadien ba ka la wan na ka planning department bad ngi la ïohsngew kumno ka jingtrei shitom jong i nongmihkhmat jong ngi ban pynwan ïa ka project shapoh NEC, namar hapoh ka state government ruh ki don ki levels kiba pher bapher. Hynrei na ka la wan na ka annual priority list jong ka government of Meghalaya sha ka NEC, ka first ka jaka ba ngi scrutinize ngi khot ka sectoral empowered committee, kaba head da u chairman jong, da u member jong ka NEC, uba long chairman jong ka committee. Ba hangta kawei pa kawei ka project ngi da scrutinize in detail. Ka jingthmu ka long ban pyndep hapoh ki 24 bnai. Within 2 years ngin pyndep noh ïa kane ka project. Khnang ba kan long ka jingmyntoi ïa kiba bun. U MLA ka thaiñ Bah Sanbor Shullai haba kren ha ka jingïalang u la ïathuh ba dei tang u nongmihkhmat ban rah ïa ka jingdonkam ki paidbah kaba long kum u nongrah ktien Syiem na ka bynta ka jingdonkam ki paidbah ka constituency bad ban rap ruh ba lada ym don mynsiem ki officer ban ïarap kan shem shitom ïa kane ka skim ban ïoh. Tang u nongmihkhmat uba rah ïa ki jingdonkam jong phi ki paidbah. Nga long kum nongkit ktien Syiem. Te kumto hi kumba la ïathuh da i Bah Chyne, ngi la ïa sdang mynne shet. Bad man ba ngi ïa don ïa ki inspection sha kine ki thaiñ, bad i Bah Edward, Bah Joy, bad kine ki rangbah dong, ngi ju ïa pyrkhat bun kiei kiei, teng teng ngi la ïa don ka jingpyrkhat ba ngin ïa shna noh hangne. Da ki paia ngin ïeh hangne hapoh ba kan long ka parking, kan long noh ka complex hajrong ka ïing dorbar hangne hajrong. Kum kata ruh ka la don mo, Bah Edward, ki la, haba ngi ïa ïaid talwer jong kane ka jaka. Te bun kiei kiei ngi la ïa pyrkhat. Bad hadien kaba Kine ki snem kiba la dep, hadien jong tu ka lockdown, ngi la sdang ban ïoh ban ïa mih, ngi la sdang ban ïa pyrkhat, bad ngi la shim jingmut bad i Bah Khan na Shillong Municipal Board, ba ngi ju ïa inspection. Ha kaba khatduh ngi la ïa ai jingmut hi, kaba lada ym don na ka liang jong kine ki official jong ka, top official jong ka NEC, top official jong ka municipal, kumjuh i Bah Khan, ki ban prepare ïa ka DPR, ban pynkhreh ïa kata ka plan kaba ki ong mo, ta ka estimate, katkum ki provision kiba ngi hap ban fulfill ïa ki criteria jong ka government. Te i bad U Blei ruh um shym la ïeh noh ïa ngi. Ka dei jingkyrkhu ka jong u ba u ïalam lynti. Te shait shait la ai jingmut bad khamtam na ka liang jong i Bah Shibor Shullai, na katei ka thaiñ jong, na ka liang ka central government jong kata ka NEC, nga bad i Bah Khan, bad ka dorbar shnong, kaei kaba ngi dei ban leh, ngi shim ïa ka advice na ka NEC, i Bah Shibor la ïarap bha. Bad nga kynmaw hadien ba kane ka DPR, kata ka application ka la poi shapoh NEC, nga phone bad i Bah Shibor Shullai. Hawei sngi nga ong, Bah Shibor, long kumno trai, da nga leit hi kumba la ïa dih sha bad u secretary jong NEC, u Bah Moses Shalai, uba dei napoh Manipur. Ïa ong ka bha, ka bha, ka ïa ai ka encouragement. Ïa ong ka bha. Te phi leit, ong ka, hawei sngi nga phone, nga buh appointment, nga ïaid, nga leit ïa dih sha bad u hangtei hapoh NEC. Te nga ïoh ban ïakren ban ong ba kane ka ïew ka mo, kumba la ong da i Bah Calvin Kharshiing, ka dei ka ïew ka heritage market, kata ka ïew dak ba ki ong. Ngi la ïathuh ïa ka story ha ka committee ka jong ki, ka empowerment committee, ïa ka jinglong jingman jong kawei na ki ïew kiba la established since the British regime. Kaba bun, kaba kane ka ïew ka la pynmih ruh ïa ki IFS officer, ki officer ba bun na kane ka ïew. Ka long ka pliang ja jong ki nongshong shnong jong ngi jong ka raid. Lah ban pyllun baroh kawei. Lada ym dei hi ka jingtrei shitom bad ka jingdon mynsiem hi na ka liang jong ki officer, ki Bah Khan kum engineer bad ka engineering wing ka jong i, na ka liang kine ki officer jong ka NEC, ka long kaba eh. La ki buh ma ka proposal, ka long kaba eh. Dei ki ma ki kiba tip, kiba ïarap. Bad da ka jingïarap ka jong ki ban pynshai, ban pynsngewthuh ïa ka jinglong jingman jong kane ka ïew. Nangta khamtam ka jingpynshai pynsngewthuh jong ki kane ka traffic congestion hapoh sor jong ngi, phi la ïohi kane ka block kaba ki ong mo. Te da kaba don noh na ka ïew ruh, kane ruh ka dei kawei kaba la pynhun ïa ki dkhot jong ka empowerment committee jong ka NEC. Khnang ba ki paidbah lehse kiba marjan kum na Malki, na poh Laitumkhrah kin ïa wan ïew shane. Ym don kam shuh ba ngin leit shaduh Ïew Mawlong, sha Ïewduh, Ïewduh, sha Ïewduh, sha Press Bazar. Namar ki mar kiba kajuh ka dor, kajuh ka quality phin ïoh ha Press Bazar, ha Ïew Mawlong bad kiwei ki jaka sor Shillong, hangne ruh phin ïoh kajuh. Kane ruh kan ïarap shibun ïa phi ki nongleit ïew leit hat kiba wan thied jingthied bad kumta ter ter. Te nga sngew na ka liang ka jong nga, ha kine ki sngi haba ngi ïa inspect na ka liang jong ka dorbar shnong, ki nongïew ki la ïa shong ban pynbeit kumno ban kynriah ïa ki ha kane ka jaka. Hangne ha ïew barim. Khnang ba phin hap ïa shong shitom shipor arpor, ba phin ïa suk pat hadien, ba phin ïoh shnong kaba paka kaba na lah. Kito ki kup shiliang sem shiliang, ki educated unemployed ki jong ngi ruh kin ïoh bynta lang, at least mo, bym ïoh kam ïoh jam, kiba la ïa long educated, khamtam kito kiba wan na ki longïing kiba duk kiba kyrduh, ba phin peit bha, ba phin ai ka accommodation ïa ki hangto, ba kin ïa kamai lem, ba kin ïa ïoh ban generate employment.